Kubor nagaslem jong unongsan hima. Tang ki ba siyang gisuto ay kata. Haga tu sengi ka por bajai gini kelung shano ki pulet. Haga por ba kilet ban ay ka FIR sa tay shano ki pulet. Balay ba kim wad haga tu ka por. Balay ki buay kata ka arpusaw kunta. Haga arpusaw kunta 1 minute ila ban. Tang tu kunto. Te balay menta ki buay kata ka arpusaw kunta. Lada ki pul lada kaan. Haga tu ka sengi ki kit kli. Marsen lejwat kini ki bahiyan hasem syak. Kilay pentip. Balay kung wad haga tu ka por. Lada ki wad haray kamja. Lada ka lajaru. Ngin layo ikit lu. Te balay menta kini ki an ki wan tu klaringi. Himday hani bang ngin wan yale. Ngi wan bang snowlem. Ngi wan ban wan thang bom mati na menta kini ki kun jungi. Ini namar kini day su kita ki briu. Kita ki min sim jungi. Lada ka ain kan tu kelar. Kani bantu kelar yang kita kinang penyap breu. Kan namdai bantu kelar yang ngi bom benai kata ka benta. Ngi wan hang ne da ka jing skau si. Ngi khram wan da ka ta ka jing tbu. Kong kita ki riu transnam ki ban sem no ya ka men sem ki baloi loi. Na ta ka dau ngi dawai ka ain bakan betrai kam. Am bakan kan yalam sa ka jing lilam no ya ka donot bakoi. Jong ngi ki breu ki em sta pertai. Na ta ka dau pai ba ngi nyaban sedang ya ka bangin thang no ya ki ki bometi ha ka ne klimar ka bomenta. Oh lada menta ka an. Lada don ki babil gitu. Yung tu no punya briu. Di manu bala ban bu garanti ba ka ying jong ki kan sung sngai. Manu bala ban bu garanti ba kan nung wan su kum kan ni ka jingja. Manu bala ban bu garanti ka snong ka thau kan sung sngai. Nakata ka daw nakaliang jong ki kurbaro ngirai be ban phasi yo. Namar kamdai ka basuk. Yangi ki bahiyen hasem. Kamdai ka basuk bangin susa bangin susngap bangin sukun po kami sim la jo. Nata ka daw nakaliang jong ki bahiyen hasem bar khwat ngirai ben rem yo ben ai be taka phasi. Menjur em ni kata. Ngim ye i ngim so thu handi ngim nang re pareng ri ngim nang re lani kha cha chula dan kan keren ngim nang re ki dan kan yang na chong ta dan badan ban weng be ni sia kan be pito ra shi chuna kharndi ra nai kam sia ai ra di khasai kan ni khasai national ladam la ba tu pasi ai na pelai ai chinong mara bulet bulet na ai bulet ta pai ba wati ai pai ba ai bulet bulet lai ra jai sai lai be kene ben kam lai na pe lai be ting lai ya beriu to le nai yin ki dang nuat malaysia kali ya uni pa chile kan yo no la jong kan yo la jong kai bai yo ka sa bilu ba klam pen ya beriu ki nuat malaysia nang to lai bali yo ni pa dia kan yo pa wa pen ya ki kon ta perkalam bisa ba aku bias ngau ke sarkar kamla ai aku senang ai ka tau lalu bintang aku tur lala cai canar kalau hilang iki kolera tanggal ni kan ni ki koru ngila ati kan tekan pendekat hok balai kin shu thau si liang te tangyaki baru spa tangki bayu kedan pisah dan komen to kami ada dei krai ai bisa krai kelamare benda ai sana kelamare angi pembran pisah tom stu sandi lai shu song bi kemne aku police station ra bingam nang kasi ni angi nang kasi senang kau datep ya kata kau kibat kibat halor kibat dan kan kelai syurai dong itep sia dem kelai na sia tu sia sama kelai menebawan ban penkhang lagi ni sia kedor jang mek kelai jing jawab lai ih bar khoi daga baro ko perthai ndai tang bong batang hani hasnong nongra ne hasnong mupat bai hi ni jing ja abaro hi kami khalaya lai ngatrai bar ka perthai bar ka wai lai tengi mentang ngi dan kam ya kajing pen saja ka bajur ya ni ubriu ya manjur ne bar khai ban pen saja ni ubriu ambon pen saja
dan kam dak pen saja ka bae la dan kam man pasi la dan kam man set shijing em dan bala man pelai nu breu bat mano ki kur ki jat ki kha ki man ki balek ban bil yo nu breu ban pridar u batre ban sim kes nu breu de utau de nong penyap breu mana pada bil kadai kata kajing saja ya gitu baru ki balik kan ni de mentangin doai tang na mentang ka kami bakan yo na swai ka jingkot jingkhia man mentang ka dan pedang ka jing sitam ka jing pang ka mensim ko jongka de mentang hi baru bedan hani sungguh ban doai lam na mentang ka kami jong kini ki khlong arngot idap da ka jing susi ka bakrau ha ya kan ni ka jingja tang ba menta in ai be ka jing pen sitam ka bating na ka mentang kini ki khon de sungguh baru banyadan lang bat ngi rengkat lada kano ka puan dan kajing sungguh banyadan ketilang bat ngi ki breu lani ki kur ni ki kha ki man lani ki parana paraja sungguh bandan lang bat ngi hakun kan ni ka por tang katahi resibon ngari kun ekskaturi jo ko kharbuki badani ko por ngasim ni kabu daga mensem ko masuk ya ya kajing siap penyap jong ni ki angut ki sa ki jongi nata kadau dimdon bat ki ilat kilinti bandong loi tangoi ke khubor kalong ba abaka nagaleng do sarkar ye ki breu ki ba plajem ka ju ai ka awat en ringi yo nu breu badon ya ka mensiem ban sang snam ngi kwa ba kumbo ingkong bangin yo ya ka jingdin sistem ka ba saja la kalong do awat ki jungu kan long hat lai phasi lane kan long sirta jing em hajil ba sakoi ki khubor ba nagaleng do kur ki jungiru nginem song thaj ngin ya chakrat ba ya kan kam ka kia ka shomru ngin sim talang ban kit ya kan kam ba nimpat yo sgo ban penpan yang khiat ya ka kur ka jajongi kumbangi tip abau khau di tangak soj henrai ka kur kari ka dok snam ko jongi tang dia ka tin bu khndiat ka khubor kan lek sabaro ki bas ngau ya kani bat ngi tips kam bat ya le kai ba ka kur jongi kam dei ka bruna ya ka bor ba ki